กระท่องกีองกระเดยกระแคนบารอยิมเดยบันแกลนบันปอยชะตาเดยบันเตสตาลาปอร์บันดาซิอุสปาปากาเดยกะจิงยาลามเลนตีจงอุเบลยบัดกะจิงชานิยาสแคมจงอูบักกะจิงกุดจิงหมดจงอูกะวันอุลองอุบาจอห์นเคนเนดีลิงดอนองลันอุเดยอุอดไวเซอร์จงกะ GNC Store บัดกุมอุรังบาอุเบลาดอนกะจิงทมูนาดูดังซัมลาบันเกนติวยากะกำไคปะเต็งกะจิงยายเนจงอูหากะนีกะกำกะบันเป็นยาลหากะดีกะเทศเดยกะจิงไอมันเซมจงอีนานาจงอูอิเบลายาลัมเลนตีนาดูดังเข็นนาบันเป็นยาเยายากิจิงดีจิงเทศดากะบะชังเกลงอูไอมันเซมยากิโคนกิกตีกิบะล่องกิปะเต็งจงอูบันยังฮาลากิกจัดบันเซงกำละจงเคลมดสงอวิดนิสงออาตเตนมันเป็นชลurยากิโคนกิกตีและกินยอนุกสายากิกำบาบาบัดเคลมดะขอญอบากิเวรุกินชิมเป็นตาลังคุเบลย์พีบารองีเป็นยังสงบให้พีกินองเป็ดจงอุโฟฟรันมีเดียหากจิงเอ็มจงอีเวปเวเบรียวงีดอนกจิงทมูกับบาบานักเป็นตากะลาเวบันยอเอกตากำลังกับบสุกเล่มดังอีกุดจิงหมดบันนุ่มเป็นเละนยากจิงอังนวดแต่หางเดียงเนียแกรนยาคานาชะพังกจิงเอ็มจิงยาเลนตีจงอีบาจอห์นเคนเนดีลิงดอนองลันที่บาจอนงีเป็นยังสงบหาบัดงีสงบคอมเมนบัดเนียกันโดบัดเนียแกรนบัดพีมันตาที่งินสดังชัวดักบาพีเป็นอิทุคำปัญญาชะพังกจิงเอ็มชะพังกกำกจงพีกับบาพีเตรคุเบลย์ชิบุนโฟฟรอนมีเดียยากบาพิลาวันหากเยงกจงอานิ่งก็นิ่งชาบอำลาคลำได้ก็งูกระเดมอยู่เบลย์ไตกันรันนามาร์กินี่เก๋ๆบริขารกิจิงยาเลนตีก็ได้กจิงลำกับสตาร์กจงอูฮีที่บัดกับบาร์pada dapat kesebut syafi kipat ba te baru khait piatip ba kajing trei kajonga kalong nai baret te lingba ka jingkur khu bat ka jingkur shan jong pi kipat ba ngayo kani kalat bangan kumboong no kawan kata boong bangi kieu hakakam te kajing kieu pada dapat kadai kajing trei shitom kajingkur khu bat kajing kersan jong pi kipat ba kita aja. Di kumba pi ong mo ba ya kakam ka ba pi le kan. Di manu la ni balak penselur ya pi ban seng la ni ban trei ya kan ni kakam. Ba penselur ya kan ni kakam. Ningkong kadai na kajing duna kajing yo. Haba duna kajing yo kawan kajing selur. Te ban kam penselur susu pada pat idei medeng. Imedeng ide ibari basumar yang bapen bu school bapenang penstart ide imedeng nomor ba imedeng yoi ya ka jingyo jung imei ka kamduna di imei imla ban pen bu school ane ba ong no ban penang penstart di imedeng hi iri sumar yang hadu ngandala yo brio di nakata pada pat luar jong kata ka ba mai iri sumar yang ibu school bu ye di mei papat isilet bandi jing dia ban ai installment ya kitar pi di isya yalam ya di hati kipor ngadang let nadu kelas 8 9 10 ter hadu ngandala kham he di isya yalam bangan ngan irum lang hayang kipreo di nang tu kan ngayo ka idea kendiat di dadan mong tu dapat di kamut katukan ka ba kajing alam kajung i kalong kajing penselur marbalay ngamdan su kajing le rain and there is one story kabangan itu ipi hakapor ba ira ka yakitiar hapo sekretariat de nyimla bandrung hapo sekretariat de henry hapo plau ngasngo wila die ngalong kum uklong na marbalay ngayang hapdeng ngapen i kita ki tiar kat ba kipat ba kilong sarong ni pi te ondang yang ta ngahaban peni yes ngala asal Quran ba ngaso thu ngala le rang tong ba ngaong haladi kani kadi kakam na kani lasai ngala ban trei kani kakam te belingan le rang te kawan hang ta ka jumut jumperkat takada ngajak kata ka jing le rang perkhot ngajak pi hoi
Nun ta. Ton adep nang ta. Hadi nang tu pat anda ngalik college ya ka PU first year. Te Ni cua sit ong piu mentate kalau Ong PU yes. mentate 11 12. 12 yes. Te isi ai pisah sporting ka. Ha katu kapo. Hatu kapur. Sporting ka. Pocket money. Mah kata kalau nak pergi ban start mah pergi pat kumulu pa pin use ya tu sporting ka. Te di ai kum ta. Lalu nak kemudian tu nak kendiat ya ka jingim jonga. Dia lai lang samla dia. Those were the days lai lang samla. Te bani op sa pat le omno penyalam di sha. Sporting ka tu mdap. Tengah ngapelang itu, ngadi sha salingka, ngapelang salingka. Te ondala lang ngatiet iki question paper. Ki all question paper. Ngatiet ngabain ki. Te ngabain tak bang susu hi kan. Ternya ikum tu. Thôi, để ngasadia kan, lagi kena. Để ondang dia, dia dah kata kepisah pat ngayo banyalam di saya samla, dia minta ide ilok kan. Yes, that time ngayalang buat dia minta ide ilok. Dia tu por, tengkata kan kedai kaba perlong yang aku bangan dia jeng dia ningkong du kedai ni question paper. Dan dalam dia nang tu pedapan. Tai lak long kum ikam hi bepis dang ban sengken. Yes, long hoi. Ayo, dia tu por tu long ngimpat sung thu dah ban ong ban pelang ba ka sulong bet tang ban yo li di sha. Dia buat ngakerma pat house name 1997. Dia hatu ka por become first year masuk. Become first year yes. Dia katu kan udah usnem uba ngam dan kam ban thiet kot ban pan ni yang. Baru ngayo dah kaba ngadi ki question paper. Pi, tengah dia question paper. Dia haduk ba ngayo ru ban pentit pat yai samlai lo jong. Oh, ikut. Ngap pentit yai. Ngong sim kan ni ka kot. Ka ba ka di ka kot accountancy. Dia hak tu ki por kata ka kot ka song dor life spot tingka. Life spot tingka tu ka por kamu kelarem. Kelarem. Dia ka jing dia jonga pat question paper ru kamu ngalet nakawai ka college, sakawai ka college. Ngam don jing ra ngarung bet. Dia katu of course ki perlu ru ki don ki bayarap. Oh jual piora kini ani ngin pendia mangi. Penyarap pen kum tu kan pen sapriang apa college tak ngayo bende. Kita kan kidai ki mau jang beningkong do. Ti to. Ti ha kan ni ka mo ka kombat ai jong pi ba pi ong ba pi long slor haru ba pen le e kan nu ka kam ken long ba pen yo e jing mi iba kin diat ru. Ti ke e ka ba pen long e pi mo nadu ba pidang samla ke e ka ba pen long e pi ban ban long slur ken ban le e kan nu ka kam la ne ban shim ya kan nu ka sen jam. Katakan kumbang ala batai mene ba naka jing kerdo naka jing duk jing kerdo. Te ngasong thu hala dia ba akram shong kamsa bi me. Ngasong ngasa bat i medeng. Te ngasong thu ba kajing e kadon. Te ngayo i medeng ru i ba penslor bat i juong yang kawe ka khtien. I medeng nang ta i me ru i juong. Haba mele e kan no ka kam. Ningkong ning sharp mini ban song thu ba mem day ba men tok men chikori ki brio what shitting karu trade ka hok yes trade ka hok bet te haba pilala ban bat ya kata ka jinglong ba pinum tok shitting karu kamut ki brio kin e jepi te long day tang ha ba ong ba thok ne ban le hok tang ka pisa long ka jingmut ru ka di ban long ka ba hok yes kata ka dei ka jing shisha te nga follow ya kato. Te hak tu ki por bang follow ngam pada song tu tan tamang ong toh kum ba ong no ngis ko ngo bade ba la ong email deng email sam kan ba ong ma ngis ko ngo ya kata. Te henry kat dang ya ki por sedang ban song tu pleng kadai ka jing shisha. Haba pim le kam ka ya ka pisa nai kamun baru ki brio ki wan ka jing shania. Ki shania bat ki sotonan. Te haba piyo ka jing shania hang ta shwa ka dei ka jing job. Hang ta shwa ka dei ka jing job. Te lada don kanu ka kumba pi omo lada don kanu ka jing e ka ba pi laya kandu hapor ba pi sedang ya ka kam ken kam tam ya kani ka kam ka ba pi seng menta. Te ka jing e te ngalap kalong kam babuan ba. Ka babuan ba. Ka beningkong hite kan kata shwa ka dei ka financially. Ka dei ya kata. Te kumbang ngaladap ong hakaway ka channel ba ngasdang ya kakam
naki artli ki bedsheet naki artli ki bedsheet naki artli ki bedsheet te nang to kan na sayat pat suki pat kan sapoi pat adu kan ya klip mat kan te kan ya berkhat kadai ke kat kum ka jingya lanti ka jonga kalong ngasem bat ngalap kadai ka jingya rap jong ki pat ba ka jing kerhu jong blei bat ka jingya hok yelo dia hakakam piat hok pi tresitom kamut kanum don kading pingkyang te kading pingkyang lada kawan kum ka jingsha wat dau lani ka jingsha wo nia kumbang ijuang no ka kredisem semua te kumi kita pat ladangi pun sngau nei kamut ngimla syuk bantre kamut ngilus hope no ngijak no ya kata ka jing perkhat bangin tre Dia kata pre kum no piale kita. ya kita kan te ya kita pat ki jing yale pat ki jonga kabor ka bokong san kade ka jing duai kade ka jing duai te habang duai ngapan bo no ble ba un ai ka tu kabor nei ka ba pier ba kabor ba pipan no ble nei ngang si pan bor ba pin ai ka jing long ba nganum long sarong namar sisin ba pilalong sarong kamut kaja lut ke berkhoi te kata kade bokong san ngau si pan bo no ble hoi menchwa ngayat lenti kum to hadien ngayat kum to te step by step ngayat te henry kini berkhoi kide ki kadai ka jing lam lenti jong ble klem u mut ngamlong ai roem kata Te kumbangi tip mo kita ki events ba fishet le kum ki collaboration ni te kum no ka bat kum no file ki bat ka jing mentoy ba pio na ki ni ba fishet le ba shit collaborate ni halor jong ki events mo te ngila ban ong ki events lani ngila ban ong ki pop up sale ka jing mentoy ka ba kong san kum unong le snok ti lani kum unong simbenta nalap ba ka jing mentoy ka ba kong san kam dei ka jing yo nong ba pila dia ka ba kong san ka dei ba pio ban introduce hakipat ba ka dukan ka jong pi ka don hang ni hang tai lani kitu kidon let's say kidon kitu kibrio kibam don dukan te kuma kiru kiyo ban introduce ya ka mar ka mata ka ba maki ki dia lani lada dei kitu kiba jushat na ye hey kiyo ban introduce la dia kiyo hakani ka events pi te ngalalit ban snok ti kum ya ka moonlit festival nang ta ka guru festival balak peniat da ka self help group na pok mo plang ti kini artli ki de pok mo plang te nang tang la julet group kini ki events ki ba peniat da ka fabulous family store everyone knows about that fabulous family store te nang ta ka bala peniat da ki side by side ki de ki khna ki brang shusdang te nang ta kadon satu kowe ka kenhun ka de ka mikhalia entrepreneur nang ta kadon satu kowe ka kenhun ka grow together te ngajulet ban snok ti te hang tu kan ngiyo ban penitu ikpat ba ka GNC store ka dia ya ki Q sentiu ceramic te om dei tang ka GNC henry baro kini ki kolaborator lani kinong simbenta haka way pa ka way ka event klem da ong ban ong specific tang ya ka event jong ita om dei henry jong baro kelum lang jong baro ki event te katakan ka dei ka main profit ngam tip ki way ki perkhat kum no henry manga kum u advisor jong ka GNC store nga shemba ka jinglet angte ngalet da ka way ka thong kata ka long ban pen itu pat ba ya ka jing de jong ka GNC store te kum pi ong fide advisor mo jong ka GNC store te kakam jong pi te fidan la ka jong kakam ka ba fitrei te kum no pada fi balance la ne pi balance ya kakam ka jong pi ka ba fitrei but ya ka ne kakam business ka ba piseng te halor jong kata ka jingkeli ka long umne minshwa ha ka por ba dang dei te nga kham perkhat ban ong ba ngan penhe ka sulong tang ka hobby namar ba nga kenmau itu ki past life ba itu ijing tray ilong ijing yo te ngatray hoi te hakapor ba ngatray ningkong te ngajulet ngayat ta kabait te hang to nga pelang kapisa te nga sayo ban hit kali te hang ta ngalet bet from door to door ngampoy perkhat hiru ban yo ya kedukan te ondang ngayo pat ya kedukan pat hang to kan nga perkhat ba kani ngamla syuk bangan ron marwei kam dei syuk mencuang ngaron kum ka hobi
ya ka business ngali kum ba ka hobi te hadian dapat ngong ban pen im ya ka family te ngapit sai ki khun la he te ngong yes ngan advice ken yaki ngan advice ki te through my advice te ki tre te hoi ulit college ru te side by side utre dah te hangta kan bang ngapli ya ni kedukuan ka bang ai kerteng GNC ru ka dei ba ki khun ki kerteng Graham and Colin pi te kamut ngai kerteng ki khun ni Graham and Colin store in short GNC store kata kan te ka jing balance pat ya kan ni pendapat ban long kum tahu advisor ya ki te hoi minski ngalit office te shwa balik office ngajule irung apot dukan te dalade ku apot office ngali office te dalawai office pat ngarung biang sedukan ngamdan life banong bangan lek kai shani sateng ngamdan life Adam dan kawan te dan kada. there's a will there's a way kan buang there's a will there's a way kan ta Ti ki epre ki jing e ba pikin du la ne pia shem haba tre ya kan ka kam kum namar ba ki de ki tiar ki kam dia dia ya thiet te ki ni ki tiar kitar te kum no fi golong kara ka rong ka dan ken te kum no per fi deal bat ki ni ki supplier hak ba de bat kita bat ki customers ru kum jo ta hakapor ba ngadang sang ningkong lu te kalau long boong mungkin minsngi uday babu janmiat uday udaju te abang ali tiar na po yo ngajukit hi namar ngoong ban ai yo unong kit te ba syete pat ba yo udaju te ndan pisah benut te ban ai sispa ni sanpo tingga te itu sispa ni sanpo tingga ngelayo ban bisa ban kadang ila dia te ngabenut ya kata tengah kit hi te don ki brio ki boong yang te ba jon min sngi te pilong babu janmiat bat ki sngi cuti pilong daju yes what jule ran ada don menu ba ibenya pi what jule ran pi te hadian pat ada ka kam kala khamban kio pendapat ngelayo kan ban ong ban khot yu nongkit he penkit lem ni tiar jonga libu bawa kali te kata te ta kan ka jingnya tung khu kam bat ki supplier pendapat min chwa idon iwe ikong apa basaso te mentapat ila dia jah apa melem ila dia jah te hatu ka por ila yarap bayanga te ngamran bisa te ngashim kai iwe atli blanket te nalashim iwe atli blanket berpat te halian pat ngasotu ba kabyang kam market kabyang kaya te ngayakren badi long ne em ngan sim credit ada ki brio ki ashim I'll pay you te yong kalong ba jon ya pi ngalai itu dadu menchwa tengah shim te derem nang tu berpat kaya kata kakam te hadian berpat mai pada pat ipi introduce sebab ya kiwe ki majon te itangi jukhat i kongdeng pok basaso te kongdeng nang ta komban suje kerteng no i kongdeng na pok basaso i nalu te ide ikong baya tingi jukhat i nalu nang ta bat don sa iwe pat ikong bapli lakhlak ide kongret kini kidai ki bakersan ba yang ayo ki bakersan ba tenang tu papat ki sabut pat kini ki customer ki ba ngarak ngarong ba hieng ngong ya ki ngalik ra hieng katiar te teng ki siong ki brio ki ong pinwan ra ka hieng ladang ngam sim piniam no honga em ngam don jung kuslai lada pim sim ru kam le tamba ngakwa ba pin tip banga ngadi ayu kadai hi kaya jing tre shitom bat ka jing bam le ranya kakam badru kania ka jing ai museum na yeng ru kadi ka we la na yeng kur ki ai museum la na yeng lok ru ki ai museum ki per lok ru ki ai museum te ka prislor shu te kita ken ki jing ya nanti ki ba ngala ban adjust la ne kumno ya dekam bat ki supplier bat ki customer ni haka jing ya lenti ka jong pi ka jing ya sham ka jong pi mo te ka jing ya per ka ba haka company ya kam jong ki we pat ki jat beriu pat ki khasi ki jong i ka jing ya per te lada pikli haka liang kumno pia kenduk kam bat ki we jat beriu hoi ngai kenduk buon te ukhasi ru ngai kenduk dahar ngai kenduk kalong sisa ka ba banya nujor kan namar balai kabakong san kabang ngala ban ong tang kawe kabakong san
kebeningkong shwa ngam ong ya tang kawe kebeningkong udakhar ulong ubah keluar ban pendem kata shwa nang ta papan mo ngatarai wat ma piru pinsyam hi lada pilet ban tiajin tiet nagi dukan jong ki mahajan ki kumbaong nak ki dakhar ki bangi ong nak lada pilet tiajin tiet nei ki brio kim don kata ka ban ong bakin thai pipa pen i pi sei kum ki jansam mo for example kum ki jansam pi sei shibon dei thai te nakatu ka jing sei shibon i wait in click am bapin internet i wait in click bet te kamot katu ka di ka plus point apa yang kasih pendapat ki kam shisham shitom ya katu ban pen i te ngatharai kani kam dei tang ka jing i ka jonga ngatharai ki babun ki yo i lada pikran pendapat ya ka ki don ki beri basi keli yang ka wei ka jing keli ki ong ba udakhar ulong ya teli si ong ya kata nei te ya katu benta te ngam dasyam ban ong bulong ya teli te ngam dasyam after all business is business berkhot un perkhat be shimat ya kata benta le ngalap ukamdan mensim man ukhasi kan namar ngi juang ba ukhasi barbor ulong ba juyarap hang tu kadon ka minus point ukhasi hang ni kadon ka minus point jong udakhar te haba kado kalong lala ka jong karkom trikam kabangan ai jung mut pendapat syabaro wat ya ladiru ningkong ning syab ya ladi shwa bat ya ki khun ki jonga bat ki staff ki jonga barbor ni dei ban long ki ba pendam long ki ba pendam barbor haba pidi jing dia pimdai ban long hangame te kata kari ka ba ngasem ka jing per apreng ukhasi bat udakhar nang ta sakawe ka dia kani ka bangalap ngani bat kum ka jinglap bat kum ka jingsem to hayo te ngilap bun ba kumbaong no ka basaso kadon la ka jong ka basajan kadon la ka jong badi jur ben nei te henrei ka bang sungsi pendapat kalong ba adong kan te lada piwat dukan adong lada pi dia jan te ki try dukan kala ong lupa ba jon pi mut bandi ayu lada ngong ngan mut dia jan mlong syu ba kila don badi jan te jing sisa ni dei bania don langken lada pi bu jan nga bu jan kalong ka competition gen te ka competition berbor ka dei ka wei ka thong ka bayarap ha ka jing le ban pi kuan pedim ngarong kuan pedim te kumut nya punya kun ban pen improve ya ka jing duna jol jong te ka last point pat ka bangan ai ka jing pier apreng ukhasi bu udakhar haba pilet hapok dukan ki khun jong ki la shong hapok counter ngadu dang late 19 ru hapol bi cuti kila ailat ban shong hapok counter balai bu unsong thu ya ka tukur company ya ka pisah kat ba ukhasi jong ipat after graduation lani school drop out on sa ailat ban tre ka kam te la dang ngi ailat bu unlan na tu dang ningkong kamut ka penlong yu bun kampro je bieng chuchu namar yo le se ka tu ka jing tre ka jong ki ka kham kiu bha paman te kata kan ka de ka bangan ai jumut ya ki pat ba ti ngam da shu kali phi mo itai long personal kaliat ya phi shimat te namar bagai i na du long fikren phi ya thu khana mo ka long fi di ibri bam ju give up te kala judan ne em ka por mo le se ka ba fi la ong ba ni ngam la shu la ni ngam le shu la long yu te ke e pede ka ba pen long fi ban yai beteng bet pede ka kam la ni ka nu ka ba phi thu kata hang taru ka don biang ka story kumban chia thu ya phi bat ya ki pat ba baro kaladon ka por ka bangayo tulop tang khalai tingka hoi baro pietri office ki batri office kitip te after all the deduction haki loan kan te haki ki por ime yang aru long yo ngam kwa ya me menteri emni menteri business nei te ilakhang kata kadang shwabi in club ngong ye kata kadika last day ka bangayo ya kren bi me ngong me ngapin sna yeng pi nang ta nga haban bu skol ki khon te ka nga haban pin sna yeng kamla pin sna da ka nokon nga haban chim loan housing loan te nga sakati housing loan te kala shut down ka pisa kala long no kala duna te nga hap le ya ka kam te lale ini ka kam te nga kwa ban pen he ngi bakayat kuat pun he tengah bensin personal loan housing loan personal loan te hadian papat ngong ban company he susu nomor ba ka ayu ngashim saka
Karlon, kadai hi ka jingerap na ko government yang kata, te Henry kadai ka pisapat ko umsep ka jonga em. Nga batay hi me ya kata. Pasun batay kum ta ikimen. Da ka bapu samarki ido yang a. Te katu ka jing do jong i kadai ka jing kerku. Te imat ka jing kerku ka jong i ngalong kum ni. Te naneng natapat next day pat iklat no. Te kani berkhot kadai God's plan. Ublay ailat ba ngandu ya ka jing kerku na ka kami. Kadon biang sakaway pat ka ba ngalakwa ban give up. Habang ayo tulok tang halai tingka. Iway perlok. Iba tray lang bat nga. Yung ba John, ya lek bat ngi sipo mayrang. Namar kidon kiperlok kibahi yang kiperlok kiba long kiba yabit ya biang. Ngong to ya. Ngalet. With a risk ngalet. Ngara ta kitar. Ngadon kam ban siu by school nriu banai. Ya ki khun bro ngot. Ngaklam la ban siu. Nriu banai. Long ka struggle. Hoi, nan depan ni Mrs. Kalong, kam ni. Te Henry kadon ka jing yakut. Ban penya ieng te, mo i Mrs. in pelut da kawe benta ngangan pelut da kawe benta. Te ngalet stay. Ondang ngalet. Shwa bangan let. Ngaduai ban ngapan bon uble. Ai baka jinglet ka jonga. Nan let ringkat bat kabor ka jome. Lada memi ibet. Bangan la dia, ngan la dia. Takadaw ngasangit ba kani ka kentian. Kalong ka man jome. Te ondang ngalen it happens. Ngala dia kityar. Ngandawan hiyang ngakalkulate ya ka jingyo. Ngayo ban manage ya kata ban siu by school. Henry banai. Iway kun kan tayru Henry banai ka by school kun ukun cendang ro Henry banai by school kun. Kini yang ngalayo ban siu. Te habang ngayo ban siu kani kai. Pihang to ken ngong haba pisanya ayo blay what give up ya kakam abang akan mau ya katu kan I feel like crying ngada ya misah katu por nomor ba ngampu perkat dia ikat lai tingkah ngayo tolap kumno ngapen em ya kayen te takada kibri pat kidang don hi bakran ben kyong dei ba pila don lupa pisala ban tre ya kam deh Kim yo ipat ya ka jing tray sitom. Kim yo ya ka jing tray sitom. Kat no nga sofa nga yai lenti. Tahin. Kidon ka ipat ka jing pat la ni ka jing I mean same kind of a message la ni kubor ken. Khamtam na ka benta jong ki na ka benta ki nong pe ki jongi bat khamtam me ki samla ki ba don ka jing thu la ni ka jing angnot ban sang ya ka kam la jong. To. Te Kaba ngan ai jungmut sapi ki ba khot lani kum ba ong no ka jing ai jungmut ba ha ju apor ka ban penslor sapi ki ba baro ki batmu ban sangya ka kam jong ningkong ning sharp shwa ba pin sing pan bo shon uble lada uble u ibet ba pinya nanti pinla tangba pimdei pat ken ban chuang pa de pat oh uble ibet yang an ka kam klem tre pidei ban tre ringkat bat kabor ju uble te hangta pin sayo ya jingjop te kumju ru ken ya ki kimi ki pa haba ki khun ki kwa ban tre wat ju ong ken men le yu men tre men yo kat no pi kani kadi ko wei ka ba ki ju ong pa men yo kat no henry pim ju dei ban perkhat kum ta henry pi dei ban ai jungmut ya ki khun pin dia kat no quantity tre shitom ringkat bat ka jingpan bor no uble te hangta mut kamnum dan kanu ka ba te bat ru ka ba kham kong san ka dei bet kamon uble ada uble u ibet ya pi ka tu ka kam kamut phin kieu da phim wala da ibet kamut ngihaban persang pat da ki wei kilat kilenti tamau what you can run din ya ke ka ba pi sedang tang katai kublei shibun Ti ba John ni songo ya kapor ka jong pi bat ya kitu ki jingmut ki ba pila ai ki jing pen sngo ki jong pi mo na ka benta ka jongi bat ka jing ya thu khana hi ka jong pi kala long kala ai men sim bat kala ai jing pen shlor kham tam ya ki samla bat yangi hi baro ti ya don ka met ka phat ka bokot ka bakhya bat ngaket bokket wang ba pinang kiu shaprang bat ha kanu ka benta jong ka jing em ka jong pi kublai shibon
Ti hang ni mentang I dan bat I kong duri tariang I badai I kurim jong I ba John. Ti kong ke ka ba pidan ban ong mo sapang jong I ba John ba ke ka jinglong ka jong I bat ka jing ai min sim ka jong I kam tam hak badai bat ka kam bat I ka yeng ru kum jo. Kong tenga ai ngu yublei ba sim la no ngi kum ka hieng. Ho ya ka jing ai lenting ya kan ru buon ki hi ha ka jing em ka jing tamba kum tamo ni hab dengan susahnya te ha preng kum kita ki pada ngi ai ngu su yublei namar ba u ai ya ka jing mu perkat ya ijon ba inle kini ki kam ka jong I ka ba ila ban pentelun haduk kat kini kisngi da ka jing kurku ka jong u da ka jing ai ka jong u bat aka juk kopor ngali te ngam dei ka brio ka ba bun ketien ne bangan la ban support I ka sulong na slendet ka jing support ka jonga ka long tong banga shudwai uplay ba nang ai ka jing start ai ka jing sampang ha ba kumno ila ban penya ka kam tam bakan long ka jing kersyani ki khun bat kan hero nga kemen namar ba ka long ru ka jing ai mensim ya ki babun ba ki we ru kin ya don ya kata ka mensim jong ka jing tristom namar ha bangi tristom ka bro khat ngai uplay uker khu na slendet bat ka yo uso ban khat uso ba kemen te tangkum tai Ti mentang I don hang ni bat I khun jong I ba John I Graham tariang ti Graham pidon I ban ong sapang jong I pa bo ka jing ai min sim ka jong I na ka por phi bat ka jing pen slur ka jong I ru pidon I ban ong halor kata kong tingalong grateful ba na laban penseng ni ngakam te tahi ngarang persamaan replicate ke ba ipai le te hopefully ngalaban penkiwing business ti ke ai pere ka ba phiu I long ba phio na ipa ken ba phi pet man ka singi ipa ke ai pere ka ba phi ka ba penslur ye phi man ka singi na ka por kata te dei ba jing long positive jing optimism jing masuk nga te ta ke ma itanat ti hakabay bat kani ka ba I penseng ya kani ka kam ya ka dukan mo ti halor sa kani pere ka ai ka ba pidan ban ong ai ngo yublei la laban you laban ai boy pa man penseng hado kat ni pin yai beteng bet ban pin he ya ka dukan ni kuno pidan kata ka jing thmu hoi ta te kata dia min priority jong ate dewan kêu ni business te haka jing syam ka jonga nga ai khoblei ai ba John hi ni kong ni syam namar ba ke ka ba mangi ki nom thet ya kamar ka jong I kloi ban wanra sisin ongi ba John wanra ya ka tiar kamar ka ba mangi kwa ila kloi ban wanra ka taru ka dei bet hayeng lani hakano no jaka ka ba mangi ngisngau suk ban wanra ya kimar ki jaj mar ki ba kom nuru ma I kloi ban wanra ya kita kimar ki ba mangi ki nom thet ni kwa nang tapade sa kawai ru ka quality kimar ki ba iba John hi iwan ra na dong sidong hi wala dade kini ki ceramic ne ki jan ki electronics baro hi kitu ki debet best quality ngas ngau ba ka effort ka ba iba John ai ka long satisfied yang iken ki nong thet mai ki tiar ki mar ki jong te shushu ru sa kawai ngaku apan pau ba ngim don por ban thet kum ya kini ki gift don ki wedding ne kinu ki kenja celebration mo ki occasion jong ki breu tinging don ban wat ki ki hat me I lawan ra hi yang kanu kamar fikwa la dade kinu ru te ngingi sim na tingis nguhun palat ya kata ka mar ka ba ma I wan ra hi te khamtam na ka banta kitu ki unemployed youth ki bam don kam don jam le sikin yo man sem na ru bani iba hot kene ka dega ka kam ka bala be ban le mdei ban ong bam la dade manu ru ngi de ban persang bet ban le bat kata ka dega man sem jongi na phi hi ba ka effort jong phi la ban persang mo la da phi persang phi la bet ban ki ho sa khamat ken ko mai long iba John ka GNC store ngasdang how 2021 Brai June te
ngapli dukan ningkong dia hapok mulai nang lum. Te after that ngayo hapok mulai kinto masar. Te kani hapok mukhar berdapat dang shio dang last year 2024 ubenai December. Te ngadang pli kani khat pratrik u December arajar arpusa. Te kini ki tiar kuman syuang no ningkong tengah thit bet napo Jorabat. Te ndalayat patang hendriu benai te utu beriau nang tu hi u offer yang uang beli pimliak partnership na. Te banyo ban thit bet direct ki mar na sabar. Te sounds good to me. Tengok orang toh kabiang ya kata. Te ngi saya lihat partnership kai badu. Dan lihat partnership badu berapa te kini ki mar pat ki dei bet napo UP. Te bun ki beriau kidang lingok kidang perkhat baik bari napo Jorabat nrai em kim dei napo Jorabat. Ki dei napo UP. Te kanuan hapo Guwahati tengah selai isim pendapat nang te. Te ka transport ali isim hi. Na Guwahati kemut ngakit hi dah kali Jolojong. Ngalit ngawan kali Jolojong. Te ka khamtof kendiat namar ba teng-teng hapdeng bawan pai da la sei kimar kidon bet ki damage. Hang ni hang te kidon bet. Namar balai ki di kimar ki bangi ong no ki breakable te. Breakable te kemut anytime bakla kemut damage bet. Kalau entah. Kat kum ke jing ya lenti ke jonga ke bangayoi ya kini ki babu seremik te ngai bun ki bu tang ki seremik ki baret iki bahe kimbo te sotonat lada maki ru ki bu lang ki bahe namar kumbang la ong mene ba habadon ka jing ya le competition kamut ka sotonat balai ka sotonat kalong ba ngai la diru ngan kham penjanai kata kerkom trekam kemut ngan kham tre shitom shusho haba kiwei kila ban panhap dor kat to te kumno kila panhap te kemut ngar ngah ban wat banya kan te tadau ngasotonat lada kiwei ru ki babu igini seremik lada makiru kidon dukan kibu igini ki bahe kemut kalong ka competition kan ka competition kamdei ka competition ka ba kumbang ong mene ba mangangan le competition bat kiwei Henry ka competition kalong mga hisimet. Ka competition kada yang hisimet. Kamun haba maki kiyo kamar ka kham i phu kamut ngawat kilat kilenti nangnu kiyo. Te kamut katakan kadai ka jingi khun daladi yeladi te katakan kalong ke ka ba ngasotanat. Kata ka ba sotanat te ngajupun slur barabor yaki ki staff. Ngadon argut staff iwei hangni but iwei hani po mukhar but iwei pat hapo mulai kan tomasar te ha mulai kan tomasar te kadai be ki gift item but ki jan te hang ne berapa kadai be tang ki chips until sermek kilong specialized be ki sermek te but I'll try my best bangan peniat be penhe shushu yakani ka sermek te kaju pensulur yaki kalong be ngajuong yaki habab yoi yaka rukom tray ka jonga te persangkan ba pin wat lat wat lenti ba pin tray dak jong jong kan kamdei ba pin chu shong belasa tang bat nga namar balai ngaru nganumla ban penhe yak tulok namar ka shong kat kum ka jingyat ka market lada ka market kayat ba kamut ngalan penhe yak tulok lada ka miat berepan man penhe tulok kum no te ka perthai ru ka de ka perthai rem te lada ngai tulok ka baret ru maki kinumla ban im teladang ai tulap ke bahe ru kemut kum ke dukan ru kanumla ban penim te hang ta pi kadong ka jinge te ngajupun slur yaki hawa piyo alat le persang da ka kam jolojong te ngan sa ai ke jing hikai namar ba ngasi pemlien ru ban ai jing hikai kumno ba pindil bat ki customer namar bandil bat ki customer kalong ke ka ba e ba te ngasi ke hikai yaki bat ngajubu ru ya ka training sisian cisnem lani arsian cisnem hakayeng kabanga nga syongasa te ngaju pelong ya training hayeng hi te kemut na ai training ya ki staff berkunju ya ki khon kabangan yo i hadin sang snem te ke kabanga yo i to mentangan keren bet shwai uni seremek ma kini ki kiu suntiu seremek te ngai i nadu bangas dang ban bu ya kini kitiar hadu menta ngai i ba kasdang ban kieu karkom dia te kemut kipat ba ki sedang long interest te kemut kasan senem hadian kumba pikeli te kemut ngangit
ke ukiu sentiu sermek undan man la kawai pakawai ke ye namar balai baro ubriu hi yakwa hi ban be ya ka boong no ya ka fashion lani ka style te pot mangaru kum ju hi dalada ngadon kayeng jolojong ngan kwa ban bu dikini sermek hi te balai namar ba kakam itanat bat hakaju kaporu kakam isong kia te ya kai ka bang yu i hadin sansne muru ngayu i ba lada ngila hi ban tre hitam kamut uniu khiu sentiu sermek unlong uwei na ki jingdi ka ba kayat kata kalong kat kum ka jing yu i ka jonga te henry everything God's will te sakawai ru ngakwa ban pentip ya ki ba baro lada P1 hakani ka dukan GNC store ka badan Pok Mukhar te berkhot ngiatip ba Pok Mukhar te ka ban ka parking kali kalong ka basitam te wanum kuslaya kata wan ba pinpet jiet mapi lada POE ba pilaiman ununu khiu sentio khamtam ki bahe te sibu menta pitiet komuni ubarit te komuni ubarit te bangan mara home delivery te mut nganam la ka bamla hiru banlong te menta pat pitiet pat ki bahe te pinra pat sapok kali ka ba pipi pak ru ka mut klasim sistem te ya kata wanum kuslai bangangan wan bu hayeng jongpi one page na dukan ukhiu sentio un poi ba hayeng jongpi haslong free home delivery no charges tang kata kublai sibun yawan pajba GNC store hamokar kublai